step ka basuk ka bakamen ya pi iway baro na kong nga aingu yaw belay namar ba ula don rengkat bat ngi hadu kane kapor ka ba mentah nga ai ku belay ya pi ki perlok ki baju it bat yai sngap ya ka devotion lang ba ka channel Good News TV jong ka jingeseng samla KGP sinot sak ngi nga ai ku belay ya pi baro haka kerteng ka bathiang ka badon bor uturai balong unong pen im jongi u Jesu Kris kajing puson na kakitin ka jong ublay hagani ka step ya ka ba ngala pensyong nong rim kalong naka gospel kat kum uyonis kalanong ka basaw dakhot ka bakhat lai hadu ka bakhat san kikintin ki baong kumne u Jesu ulayathu bar ula ong haka ubri baro ubadi nagani ka unsliang pat Anreu no ru ubandi nakata ka ya kabangan ai hau onom sliang lano ru Anre kata ko ya kabangan sa ai hau kan long hau kapukri ka ka bakersoy sya ka jing imbom jikut kata ka bru kala ong hau ko kinrat to ai hanga ya kane ka bangan om sliang lemne wan shene bantong kapang ya kabang alabu bangin ya puson hagani ka step kalong katelong kabakum no ngidi kane kade kejingkran hapadeng u Jisu bat keriu kan thai kabadai kanong Samaria bat kane ke Samaria ladon haka kapukri kabala ai da u Jacob bat kinong Samaria kila pandon kam ya kane kapukri hakito kipor bat kane kerikun thai kalawan sya kane kapukri hakum kata kapor u Jisu ulapan ka bandi naka hakaba sedang i kumba u Jisu u basliang ya kata ka katba kane kerikun thai pat kabadon yaka Henrei katba kejing ya kren kadang yaj syak prang dei kane kerikun thai kabasliang bat u Jisu ubadon ya kata ka dei namar kata kadau ba u Jisu uong ba uno ubadi ya kata ka ya kabangan sa ai onom sliang lano ru karukun thai kalawan sya kapukri kabalasna da ubriu kabadai kadjong u Jacob ya kaba u Jacob kikon kikti kjong bat kijingri kjong kila pandan kam na kane katelong kanong Samaria kaculet tong na kane kapukri ya kaban penja ya kajing sliang kajongka bat kane kanong Samaria kala persyang ya kaban penja ya kajing sliang jongka na kata kapukri kajong u Jacob Henrei la ong bagane kanam la ban penhun ya kajing sliang kajongka kane kapukri kabau Jacob ulasna kamla ya kaban pensliang ya kajing kajongka Pramsim bakordor kaperthai kadon sibun kita long kabala terwah hangi kita long kaba kaperthai ka terwah hangi ya kaba kum gi bru kala bandai yangi kespa kabum jula ban penhun yangi ya kajing sngau bha kabum jula ban ai kajing suk yangi ka kerdan kabang ikut kabatang sipor bat kanam kabala ban pen kelapat yangi bat sibun ki wei pat kabakum ki breu ngi juyobe bat kine kimla ban ai jing hun yangi wei na usyakri jong ublay obaladon hakakam kamba sophosnam uong kaba etam ya kabreu kamde ban penhun ya kajing sliang kajongki nrei kumno ban pesliang yaki ya ublay bat kane kaperthai kabangi kalong kaperthai kabater khong kaperthai kababon kidang di na kata ketelong jong kajing sngau bha kabala ban ai ki kabatang sipor nrei ubreu ula bandi na ketelong jong kane kaperthai kum kane kareu kun thai nrei udang ngai hap wan wat syaki wepat kita kilenti ya kaban penhun ya lade
Max Alderman ubatai halor kini kikitin kumne uong baka perthei ka don laki jong kerukom ban penpau ya ketelong jongka haba ngadang samla kikintin jongka kikintin jongka wei kerwai rok kabapau bahagi ong kumne I cannot get no satisfaction kene ka kenhun ka penpau om tan ya ka jing sliang jongki henrei ru ya ka jing bomla ya ka ban penhun ya kata ka jing sliang ka jongki bat kene ka pen ken mau ya ka ei kene ka rugun thei bakamla ban penhun ya ka jing sliang ka jongka dei namar kata ujisu ong ladap hidang di na kene ka telong pindang sliang syu henrei uno ubadi na kata ka kabangan ai ho unom sliang syu lano ru ujisu ula terwa ya ka kabaim kabakam bah shibon ya kaba na kata ka pukri ujakap ujisu udon ya ka kabaim kabatang ma ubala ban ai ujisu udai utelang jong ka jing ubala ban penhun ya ka mensim jong ka dei namar kata bakane kerekun thei kala sliang ya ujisu ha ka jing ka jong ka kane kerekun thei kala sliang ya ujisu ha ka jing ka jong ka ba unlong utelang ha ka jing ka jong ka kumta kala kerpat ya ujisu kala ong ko kenrat to ai hanga kane ko bangan sliang syu kane ka briu ka sngaw thu ba deitang ujisu ubala ban penhun ya ka mensim jongka paralok tongin phai sya ujisu uta ubalong utalong ha ka jing ka jongi bangin dap da ka jing hun ha ka mensim ka jongi bangin sngaw thu badai ujisu ubalong utalong jongi ujisu ubalong utalong ha ka jing ka jongi bangin yok pediang sya kata ka jing bom jikut bat kane ka pen ken mau yangi ya ka babu ru ya ka jing kali hangi wei pi wei hato pidon hak telong jong no hato kamen sim jong pi kasliang ya ublei hato pidon kam ya ka jing pengkhoj bat ka jing pen bat themai ka ba ula terwa hapi ujisu udang ap hangta ya ka ban penhun yangi da kata ka ka ba ka ba u ai ha ka jing ka jongi tongin itu ya ujisu ubalong utalong ha ka jing ka jongi ni ha ka jing terkhong ka mensim namar lapen bernia ya ka jing jongi da ki jing ngau bha ki ba sipor parlok bangin phai sya ujisu ubalong utalong jongi ubala ban penhun ya ka mensim ka jongi dei namar kata ka dau ka gospel uyutnis kelenong ka basau rekhot ka khat lai du khat san ka pen ken mau yangi kum kinong sngap ha ka ne ka por banang no ka telang ka bangi di ha ka jing jongi paman la ngi dei namar kata ka khot yangi kum kinong sngap ha ka ne ka por ya ka bangin phai syo ujisu ubalong utalong jong ka jing ka jongi to ublei unkerku langba ka ne ka ktin ka bangi la yo ya ka ban puson na ka benta ka burom jong tongin duai kukpa jongi pa beneng ni aingu ablei lengba ka jing dot kat lam ka jong me ablei to kerku ya ka ne ka ktin ni ka bangi la yo pasngau ka ne ka step bahkan long shisha ka ban pen ken mau yangi ya bangin phai shme ubalong utalong jong ka jing ka jongi sngaw ablei ka ne ka jing duai ni pan agar teng nong pen jongi Jesus Christ amen